Kyrteng jong nga dei Alquist John Kharbani. Nga long ruh i president jong ka Khyndailad Circle Taxi na ka Khyndailad. Bad na ka liang jong nga hi nga shu kwah ba ngan kyntu ïa ki para nongñiah kali baroh ka sor Shillong, baroh ka ri Khasi jong ngi, ba ki dei ban don ïa ka burom ka akor haba ïadei bad ki passenger, haba ïadei kino kino ki bynta ruh, lada ki leit ne kim leit sha ki jaka ki jong ki, ne ki paidbah, ki dei ban kren da ka ktien ka burom ka akor. Te kyntu ruh bad pynpaw ruh kawei ka jingsngewsih ba nga ïohi kum kito ki khubor ba mynnin ba ka don kawei ka kali kamai kaba long, ka long pynpaw ïuhroit ïa ngi kum para nongñiah kali. Haba ïohi ngi nang ïa kyrshan radbah ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi, hynrei ka jingleh jong tang iwei ka la pynthohbria, ka la pynktik ïa baroh ki nongñiah kali ha kane ka jong ngi. Te ngi shu kwah ban kyntu lang ïa kum kito ki jait briew ba wat nym ïashim kabu haba ngi don ïa kum kine ki jait program. Namar ka dei ka issue ruh ba ngi ïakhih, ym ba ngi ïakhih tang ïa ngi ki nongñiah kali, ka dei ïa ka bha ka miat jong paidbah hi. Te tang ine i kyntien hi nga shu kwah kyntu lang ïa baroh ki nongñiah kali ba sngewbha ban da ïa long kiba don burom don akor, ym dei ban ong ba yn shu ïaleh khlem akor ne kren khlem akor ha kino kino ki jaka ruh ne ha kino kino ki bynta ruh. Tang ita.